Shillong Lajong FC kalayora yakanam ladu jong ka Shillong Premier League hadin ba kalala ban pelimno yakamolai Sports Club da ar lakaway haba pai sha jingine kai kalong ka ba itanat ha ka ba ka Shillong Lajong FC kalayo ban lam khamat da shigol ha ka minute ka bishpo badla tap da uabhe chetri ha ka first half jong ka jingine kai haba pai sha ka second half ka jingine kai ka long ka ba itanat ha ka ba ka Shillong Lajong kalayo ban lam khamat biang sa shigol ha ka minute ka ba nyo pun riu bat la tap ya ka gol da usam shaprang lato bat pelong ya ka lajong bantam da argol la not ya ka molai Hashwa ban kut ka jingine kai ka Molai Sports Club kala yo ban pen pai kala shigol ha ka minute ka ba pra ling ba ka penalty bat ka Molai SC kala ye le tinge ban pen pai biang Henry da ka jing tibet urang up goal ka Shillong Lajong ka Molai SC kala hap matno ya ka nam ram bat pelong ya ka Shillong Lajong FC man ra senon ya ka nam ladu da ar la ka way ka Shillong Lajong FC kala yo ya ka song pisa ka ban riu lak tingka bat ka Molai ka bala wan maar kala yo ya ka song pisa ka balai lak tingka bat ya kini ki khusnam la sam do mentri bapet ya ka tanat ilekai ka sarkar jilla uba shakler wajri bat kumju ha ka jingedon ringkat lang unong penyat jong ka Shillong Sports Association kinongkit kam ka Meghalaya Football Association la samru ya ki kusnam top scorer jong ka Shillong Premier League arhaja arpusan ha ka ba la yo do player ka Shillong Lajong FC ublayo ban tap hadu kat kandai gol na kalyang umentri katanat ilekai jong ka sarkar jala uba shakler wajri ula pentip kum kadak ban kershan ban kentiu ya ka kami lekai football ha ka jala ka sarkar kala no senyang pralak tingka Shaka Shillong Sport Association All-rounder ng tira. Ini lah kayu terkarut keparut sepak. di ofis baru baru kita akan berjumpa pada malam ini asli dari kami mereka asli dari kita kita juga nak kita sendiri dalam season berikut kita akan berjumpa asli kalian kami di serta di kawan support di association kalian kami dalam biasa kita ini dia tempat association itu menarik dari sisi kita kami